Bakhuid tongin Dubai nagabinda I Benedict Lindo barake Sngi kha jungi Dubai nagabinda Eristina Puwain badega Sngi kha mindaka Sngi Dubai ru nagabinda IT Mary Sangriang ba Indo kasu kasain Dubai nagabinda Tigi Marbania ba inia ke jingkoi jingkia Spotlight contact. Jisu nagabinda kanega step kanega longa sngi burom jungi angel nongyada tonginang IT yaga jingim jungi baro kawai shaga jingyada jungi angel kibayada yangi man ga kerlikma nginang tuwairu nagabinda kibapang kibashitam idwai nagabinda ga pertei baro kawai idwai nagabinda bar ga jingkarla ka badang jia hawni ubanai bangin long kiba pai shaw Jisu daga jingkarla ka bamut ha kerteng upa barukon barumen sim Bakhuid amen ka jinga e jungo trai jungi Jesus Christ bat ka jingi jungo bleng lem bat ka jinga selak jungo men sim Bakhuid kindon rengka bat pi barong rengka bat hero tongin sange sipor men kuslai khala ka donur ka men sim jungi khalor ki pop baro ki bangilele nagabinta baro ki jingle pala jungi persha ega saindur ka jungo pale lezi ngim shimla burom yau angel ya ki angel nong yada jungi bayada sumari ngi man ka kelipma egi por ngim shimla shash kori ka sur jungo pale ban pai shawu ban khala ka bamut tongin sausi halor ki pop baro tongin rai ban ina ki pop naga jingim jungi Kotrai Jisu map yangi site kud yangi na baro ki pop ki bangi lele bangin dup la ban ir shirhem sashasin yame nga pala au play button board baro but happy ko himen ko para bangale pop shibun e dag simpur kha dakitin dakikam dakijingle klet dakijingle pala junga dakijingle pala junga dakijingle pala bakraw e junga Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid kabaya isa kati suti yaki angel bakiri kuid badiapi ko himen ko para banduwai nagabinda junga how try ublay jungi ublay badon board baro nis ne yangi barendala mapigi pop jungi unyalam yangi shaga jingim bam jikut amen Enim jongi peni
tu vai ngi bu ya ke jing tu mo jongi baro lemba ke jing ya silent jongi angel nyong ya da jongi Gidwai nagabinta ka partay baro kawai. Gidwai nagabinta baro ki jingya tulupa halor ka jinglang jong ka partay baminta. Gidwai ba ujisu uble una isne halor ka partay baro kawai. Gidwai nagabinta ka mega Bible Convention hakani ka tayo banwan baka bor jisu nampao halo baro ki bruyo ki bawan shimenta. Baka jingidu jisu nang seizo hapojongi. Koblei me uba haka jing sumar yirjame ya kaba ngimla ban shempang melas noba ban pa ya ki angel bakhuid jame ban yada yangi. Tos ngap ya ka jingkar pa jongi kadba ngikang shame. Ba enri en sumar yangi barabor da ka jinyada junkie. But ngin kamen junom ha ka jinyadon lang junkie. Da utrai jungi Jesu Kristo kurn jame. Uba bar sen sha renkad bad me. Ha ka jinyalong kawai jungamen siem Bakhuid. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule naga kitab ujab ula jubab yaki paralog jong u hoot ngatip ba kadai kumta da kumnoken ubreu ula ban long ubahok hakmat ublei lada unu ukwa ban yakob bat u unnomla satya ban jubab ya u wat shisin hagi shia jasin ulong ubastat hakadonot bat ubaklanya kabor te ueiken ubala pen bersyak ya u bat ula job ma u uba penken ria ya kilumba lakim tip satya uba penkela kongpong ya ki haka jing bitar jong u uba kenyat ya ka kendau naka jaka jongka bat kiri shot jongka kilak kenyu uba hukum ya ka singi bat kami syu uba set sebak ya ki klur uba marwehi ulatan penyar ya ki benang bat ubala yurot ya ki dau kaduriau ubala thau ya ka haraklur dengim bat orion ya ki Pleiades bat ki haraklur bashathi ubala ya ki bakrau ki bapalat ya ka jingshampang bat ya ki bapala ba omla nyoshu hakmi uyat na jan jonga bat ngam yo iu uyat saya bat ngam sengetu ya u hakmi ukni no manu bala pankang ya u uei uban ong ha u mile ayu te kumnoken ngan la ban jubab ya u ba sei kiktin ban yania bat u langalong ubalui ngam la ban jubab ya u ngadai ban kerpat ya kajing isnei na unong mudu jonga ladanga khod ya u bat ula jubab ya nga ngam sengaw langai ba un sengap ya kasur jonga kaktin jong utrai
Utrai undon reng ka batpim. Ka jingpuli na ka kos per Bakhuid kat kumulukas. Kat bau Jesu bat ki sinran jangu kidang leit la ka linti. Uwe ubri ula ong hau. Ngam ngan bud yame kat shaba meleit. Jesu la ong hau. Ki mersiang kidon ki krem. But kis kis uin kidon kis kum. Henry ukun ubriu don jakashong jakatia. Ula ong ha uwe pa atu briu to bud ianga. Henry uta ula ong kotrai sha shua bangen le tep ia upa jonga. Henry Jesu ula ong ha u I ki bayap kin tep iala ki bayap. Henry mapi ki late but ialap yakahima uble. Sa uwe pat ubriu ula ong ngan bud ia me kotrai Henry Shashua bangan dalet ay kuble yakibahaing. Hasem jona. Ujis ula ong hau omdon ubriu ubabu yalakakti hakelingkor bado bakertiang din ubanlong ki babit ubabit yakahima uble. Ka gospel jom utrai ko himen ko pera bayit hautrai Jesus Christ mindaka sngi ka balang karake ya ka sngi kin mau jogi angel nongyata man paiwei mangi ngidon ki angel nongyata ki angel nung yada ki ay sinran yangi. Ni puli na ka kitab Exodus ba utrai unpa yaw angel shua yapi. Haba uno ubriu ulay jingle. Haba uno ubriu ulay don kam kano ka kam uble umju ino marwe yaki. Namar nadu ka por laseng yangi hadu kapor bangi yap ki angel kilong ki emissary kilong ki ba yada sumar yangi ki ba pasyaw hangi halor ka jingim mensia uble unum pa yano syakane ka parte kalam ki angel namar ki angel kilong ki sur jango ble ki angel kilong ki dur jango ble ki angel kilong ki bor jongo bale bad uble udam pinko burom ya bar ki briu da kane ka bor namar ka jingang nur jangka beneng kalong bar ki briu shisin laka ki deben embado bale ki deben yasrim bado bale ki deben kongu ya uble ki deben yai rangkat bado bale bad ki deben pai sha uble But ban penkan mau na ki por yangi halor kane ka jingang nur jangka beneng uble ulatung nagabenta man pa iwe iya ki angel nangyada. Badai nagata ka daw haka tinu bale ni puli haka gospel jang Matthews ka bakat pra iwe hadusan bad ke da kochi po bautrai Jisu ula keren halor ka jingkarador jang jingim jang brio haka baula ong ngideben burom iya ki kena ngideben burom iya ki kelung kena namaru ble udon ka saintur ngi im haka ne ka juk ka ba menda ki brio kim pediang iya ki kun ngi im hagane ga jukka ba menda ki brio kim new koshu ya ga jingim jungi brio la dade ki ba la hela zan ba la dade ki kinna klom ba kane kalong ga por ki brio ki le bain ya ga jingim jungi brio mendang idang yusno ya ka kubor ba ka tension ha ka middle east kanang roy stat menda kat ba nang pinher ya ka lastang ya ka tema hapadeng Israel badi Lebanon, hapadeng Israel badi Yemen, hapadeng Israel bad Iran. Minin pormit kumbala ya tulupa da bungi nung ya tulupa ki brio jongo bele har tarik Oktober kalau ngasngi kaban long kabakala ya ka jinglong janga parte kalastang ban pau ha ka parte minda katba ka Iran palat shispat tili ki rocket kila
pinher kila bread pinher haka halor ka Israel la don bun gi jing jot ban ngila ban kemelen di minda ka jinglong jong ka parte kan kala minda kumba ka Maria te soti kala etu lupa lemba ki baduai ba ka tema balai kadang jan bad ka parte kadang kala state minda ka don bun gi jimaham nang ne shakamat don bun gi ke baro ngi don kam jingeda palat ya gajingeda ngi don kamban kala ka bamod menta ngi don kamban pendrit ya lade ngi don kamban ino ya ke baro kaba ngila I palat ha ka parte menta na mar ka parte kalaban kod kadba ka shi kelikmat henry ka jingim briu kanum kod ka mensim briu kanum kod shisin uble ula ai jingim kane ka mensim kadeban pai sha uble ngimla ban shu ino ya ka mensim briu ha kane ka parte klem aten klem penbiang dena kata ka dau ni haben soto habangi kran shapangi angel ki don rengkat bat ni ban penbai biang yangi sha uble ladang ngim shashkor ya kane ka jingkot ngidang lebe ni ka jingim jongi ladang ngi shim ni listing ya ka jingkot jongo ble ban kala ka bamod naki posha ki por haba uble upasiao hangi kalong ka pop jongi namar ngim kongo ya u angel namaru angel Bakhuid jongo ble udang persad yangi Kenamba ngindup kala long ki kon jongo bale ngindup pediang pura ya ubale henry bun sin namar ke jing tam sneng jongi ngi jingai no na ubale nakata ka daw ka gospel ka jongo Matthews kala kran shai ka dar kin mau ban buram ya ki kena kelung namar ki angel jongi kidang peit bara bo shabane kidon bara bor rengkat bagi kenum minta hakane kalong ro kajuk kaba minta bun ki briu ki penhap kon ki pendu kon ki penjot ya jingim jongi balului habang ile kanu ka kam persha ya jingim jongi briu ngide men sauto ningkong ngidang ketang ya ka burom jongo bale namar ka burom jongo bale ka shong hapo jongi nadu ka por ngile yo pidiang ya ka jinga e jongo bale bat kum jur haba ubale ulatung ya ki angel ben yada yangi lara shumudur haba kawe ka longomi kala armet henry karai shisundon ngam kwa shu ya ine kulung namar ngabun kam palan ne ngam da pizza ne ngam ngadon jimpang ge jingshitom nangda kan raino ban penia ban penhap da ikulung kai ka badang jia haba kata ka longomi ne longo paki lelang ki rai lang ban penhap ya uta ukon ya ikulung kila rai ban pinja buram ya ubale hakaju kapor hila rai ban pinduno ya kaburam jongo bale kabalastang he banang nang he hapo ka po jangka bad haba kakata ya ka jingim warladat chi banai ne ar banai ne lai banai ne san banai kata ka jingarai kalom persha ya ubale omde ka jingarai marwe jongi baki ong ngila ben le kadbamon kumba jia ha ka parte menda ba don bon ki briu ki pendon kamru ya ki met yap jongi kulung ban chna ya bon jait ki jingshna kane baro kalong gabatsang kane kalong kaba pinsosi ya ubale hadu kata ke jimbe tarsla jong ubale ka van hiar halor bon ki briu ha ka parte namar ka parte kalayait palad ya ka burom jong ubale da ka ba I le ben ya ka burom jong ubale da mangabad mapi ngim shimkia ya ka jingkot ka jong ubale ha ka jingim jongi ngi haben ai jingken jingdia ha ka ma jong ubale de na ka daw haba mindakas ngi ka balang karake ya ka sngi buram jongi angel nongyada ngidiben sautu ka jingim kabanga immenda mangi immenda kamde ka jingim jongi marwe shimed ngimla ban shim ya ka jingarai naga binda yalade ngimla ban le mon ngimla ban kintait ya ka buram jongo bale lada ngishim kum kine ka jingarai kaddu kadwai ngidiben na ya ka jingken jingdia jong ka jingtam sneng jongi baro kawe hakama to bale baki angel nongyada
da jongi kila Balang ki babu hakama tu bele ya ka jingken jingdia jongi pop baro kabangilale persha ya ubele namar kata sin ngim kongu kata sin ngim snap ya ka jingkot jongo bele lemba ki angel ngidang yait palat ya ka pot kasam kaba pelong yangi banyang hakamat ka yang bishar jongo bele jim bishar jongo bele bad ngide ban sautu ko ki men ko para ki angel ki ada yangi ban light na ka jimma ban light na ka pop ban light na ka jim bishar jongo bele ladangi shash kor ya ka suo jongo bele kawan shangi lemba ki angel naga taka da uble wai ya ki angel minda man ki briu hakane ka perte uble upasiau haki lemba ki angel ben kiar na ka pop ben kiar na ka jingsniu ben van pai sha uble Henry haba ngiyat palat yakane ke jingkendu jongo bale kaba wan shangi lemba ki angel ngidang penken ya ka hukum jongo bale ngidang pen sosi au bale namta kumbang ipule kumbang yusngo na ka jingitu na bon gi liang bon gi jaka kapor jong ka jingisne kadu kade menda kapor jong ka jingisne kadu ka kanda jong ka jingisne kadu kalastang ban tre menda minda baro ki badon kam ya ka jingisne jongo bale kide ban paino shau bale kide ban kala ka bamon ki angel nung yada jungi ki arap yangi ban shim ya ka nega jingarai ka beneng kadang ap ya ka jingwan pai jong man pa ibai ladang idang pensalem shi pensalem leze nginsa dono ya ka nega jingai la jongo bale ha ka jingem jongi ban wan pai shabu tengide ban pintrai kamba borba yang kane ka kabu kane ka kanda ka bakadu jonga jingisne jimble lem konda bu na pedeng jongi ngin im henre ngi im kalam oble kalam ka jingisne jongu ka jingkot minda kalong kala ka bamot ki anger jongu trai ki pasiau happy one pai sha ka burom jonga beneng ki kamen siam jongo bale ka kende hapo jongi ban light luit naka jingkring jong kane ka parte ka bapen shoy yangi nginang duwai haka ju ka por nginang duwai nagabinda ka jingis ne ka jongo bale nginang duwai ba utrai unang penseleng biang banai lahat yangi ba ka jimpe tas la jongu kanum van hiar shisendon nginang duwai ba utrai un sange unang penselem ban bishar hok yangi ba unang ai shushu yangi yaka jingis ne tangkane ngilaban duwai na mashisin ubalay ularay ulong ubadon bor ka jingray jangu kan tray kam borba ngiduway nagabinda ka Middle East ngiduway nagabinda ka Amerika ngiduway nagabinda ka Russia ngiduway nagabinda ka China ngiduway nagabinda ka Muslim world bakinang sange ne ublay un senshar yaki bakandon ka jingsu haka partay barokaway te kane kade ka por janga jing duwai ka por ka bamangi im kalong ka por ngide ban pelut kip shibun ka por hakamat ublay menda omde da ka ba im jo hakumba ngi im hadu menda ka por kala ka por ban paisha ublay ka por ban pendemai ka jingim ka por ban yajan badu ublay tongin karpad yaki angel ng yada jongi banyalam yangi shaka senda jogo jisu tongin duwai lembaki angel ng yada jongi pakin yarap yangi ban kala ka bamod kanamba ngin light na ka jimbitar shla jongo bale bau bale un shem un lap yangi haka jingi sune ka jongo jisu be id ngi aiti hame yaga jingim jongi baraka we hado minda bon sin ngilong ki bamutla bun sin ngila kain sting ya ka kubor ka wan na ki por sha ki por ngim shimla shimkia yame map yangi penkuit yangi yarap yangi ko jisu ban kala ka bamod ban kongu ya ka sur janga baneng namar me kain kordor yangi vei pa ivei ban longi jame enyaro ya utrai jisu Christ tongin plai ka jinge ka jongi ngang nget ha ublay upa badon bor baro unong tao ka beneng bad ka kendau bad how Jesus Christ ukun pa marwe jongu utrai jongi yaw bala puna men sem Bakhuid yaw bala kana ka Maria te soti
Ibalash alabin po Pontius Pilatus, la sanar Yahu, la yap la tep Yahu, la kia shakibaya, hagasni kabalai la mipad nikibaya, la kio shabani, ushang shakamon ublay upa badan borbara, nang daw in one part ban bishari kibayim bakibaya, nangid ho min siem Bakhuid, hagabalang Catholic Bakhuid, hagajinyasulok kirinkoid, hagajimap yakipo, hagajimap yakudo, hagajingim bam jikut. Amen. Lai spa nhiều phục chạy. Lai spa chạy. Duai ko himen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi kanlong ka ba priang hun ha ublay upa badon bor barom Try priang jinkinia ni ti jumpi penta ka jingaro ka porong tenga jumu Ajimun to yangi Balang Bakhuid jumu baro ka wai to priang ko try ya ki jingtarwa ki bangi wanra kat bang ni burom ya ki angel Bakhuid jame bad ha ka jing spoon eat jame to ai ba hapo ke jingeda ba yene junki and polite ingi na ke jingma ki ba menda ba ngin poi da ka jingkamen sha ka jingim bam jikut da u kris u trai jangim Amen Utrai undon reng ka bet pim token tiu yala ki donur tongin aingu ya utrai ublay jangim dashicha kalong ka bashong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blay badon por bat bam jikut but ban yaro yame klemport haki Sngi ken mau junki angel lungyada jame namar kaburam kabangi ai haki angel haki ba mehi mesngo hon kapai shakaburam palat liam jamehi but da ka kardan ba krau but kaburam ba palang junki kipen pau ba melong u ba krau klemkud but kumno en yaro yame palat yake ke baro lembau trai jungi Jesus Christ lemba jango ki paid angel ki kentiu nam ya ka jing krau jame but yangi lapinya solan but ki ha ka jing mane bakamen kadbangi pertalang da ka we ka sur jingero Bye.
Shirhem bangin dap daga bor jung men siem Bakhuid ban sautu ya ga jingmut jung bane ai ba ga jingwan kya jung men siem Bakhuid halo jungi halor kene ga jing tarwa Bakhuid kanang pen kra yangi ban sautu ya ga jingmut ga jing start jung bane bangin dup ya ai rangkat bat kene ga jing start jung bane ban ya ga jing start jung prate da shisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jing koi barong namar katangi karpadia me to pen kuit pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka ba pa yo men siem jame kum ka umje halo janki bakin kalalong yangi kamet bagas nam jango trai jangi u Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu bada ka baingo yame ula kedia yavu badulai halage senran u ong to shim bat to bam na ka ne pi barro ne mar ka ne kalong ka met janga ya ka bay naiti na ka benda jumpim Hagaju ke recommenda la bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halage senran u ong to shim bat to dina ka ne pi barro ne mar ka ne kalong ka kuri janga snam janga jutam batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jambi ba naga benda ki babon naga benda ka jimma yaki pop to le ya ka ne ban kan mau yanga ko snam ba kardor jango Chris ta pen kuit yangi pen kuit ya ke men siam hadim pen kuit kia ya ki bapang gi bashitam ya da yangi nau bamen na ki kalam kajimaya jongka jinge kata ngi ki bapen mendaya ga jingia ba ga jimi pa jangu ngi tarwa hame ko trayo po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwaidem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas nge veret ngi kar padia me bangi ki bayo binda hakamet bagas namo Chris ngin long ki bela penyat le khawai da omen sim Bakhuid taken mau ko traya ka balang jamme ka bala priang hasatala ka perte but the penjana ya ka ha ka jingid rain ka badu Francis upa Bakhuid jangi u bil bad marvenu bishop jangi but bar ki lingdo but kirinium taken mau lem ro ya ki himmen ki parashin rang but kinde ki bala yutia da ka bakar men ya ga jimmi pat but ya bar ki bala kalat no ha ga jingi sne jamme top pediang ya ki shaga jing shai ka kama jamme to isane yangi barang ikar padia me bareng khat bat kamaria te suti Bakhuid ka kami jango blai u jaso Bakhuid okrem janga ki apostol Bakhuid but baro ki Francis says Bakhuid but baro ki Bakhuid ki bela pen sobhaya me pateng la pateng ngin long ki babit ben yo bin dalem ha jingim bam jikut per bengin ra but pen don buram me da ukon jamme u Jesus Christ davu lembadu badhavu kallam hamayu blayu pa badan bor hage jingalang kawai jungamen sim Bakhuid barro kaburam bat ke jingero junam la junam amen ko himmen ko parato ngin duwai naga binda ke jing tumu paper ngidwai naga binda ke jinga e ben kerla ka bamud
Iduai nagabinda kami ga Bible Convention, nagabinda Brother Sajid, but baro ki brio ki bayalum lang, ben chimenda haganega program bakin yo kajingai. Iduai nagabinda ka partai baminda, bakan don kajing suk. Iduai nagabinda ki brio ki nompop bakin kerla ka bamod kinwan pai shautrai. Kopa jangim, kalong ka bakui kerteng jame. Kanwan ka hima jame, kalong ka mon jame, akindew kumbahabene. Toai yang iminta ka jimbam jangi kabahala kasngi, patamap ingi kerengkang jangi, kumbangi rungi map yang kebeles new yangi, padua delam yangi syaga jimpan shoy, henry topelait yangi naga basinio. Top light yangi ingi karpad kotrai naga jing sinio barro, haga jing spoon jamme, toai jing suk jing sign haga sngi jangi, kramba daga jingerap ka jingisne jamme, ngi light barabo naga pop, ban ngin yo jingeda naga jing jinjar barro. Kadbang idang ap kemelentia ka jingermen Bakhuid, but ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Kotrai Jesu Christ, may ubala ong haki apostol jamme, ka jingsug nga yihapi, ka jingsug janga nga ay hapi. Wat pedi ki pop jungi, Henry ya ka jingay janga balang jamme, bad ha ka jingsborn jamme, Toai hakaya ka jingsuk, but ka jingya tali kawai kat kum ka mon jame, mame uba im bada basensha, junom la junom, ka jingsuk utrai, kandon, bada bo rengka but pim, dap da ka jingidu Kristong in yai ngu markelia. Hakami ukun lambro janga ble, hakami bakit na ka pop janga perte, sukito ke bala korsha ka jing kawai jang ukun lambrot.
kawal daga sur jangga bani I trang ya me bamenang ya ram yang I vai pai vai bani janbat me lemba kane ka communion Bakhuid lemba kane communion mensiam ka bangila pediang ya me haga donur haga mensiam taye I vai pai vai taye ki bapang ki beshitam taye ki berke ka Sngi khami daga Sngi taye ka parthe baro ka vai pen kalaya ka parthe baro ka vai pen kalaya ki nompop baginang yo ega chinga e ben kala ka bamod bagin tur shame ko Jesu ba me longa talang jaga chinga e ba ka jingi jingisne daga binda jangi ko Jesu be e pen kendit ya ka parthe baro ka vai baginang penim ya ka jingim jangi daga bor jame Jesu ya da sumar yangi baro daga jingi spon jame shimdi pura yangi ko Jesu ai bor yangi ko Jesu pen kalai ni ka jingi men siam jangi ko Jesu ai ba ka bor jame nang banyar halo manlak pai vai manlak kari manlak parthe manlak bri manlak nonsen shar jaga parthe Jesu ai bor yangi baro hallelujah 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 Yesu ne yangi ko Jesu Yesu ne yangi ko Jesu Yesu ne yangi nampop ko Jesu ai hangi ya ga jinga e ban kala ka bamon hallelujah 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 Jesus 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 hala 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 Yesu ne yangi ko Jesu Yesu ne ya ka parthe baro ka we hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Tong in ya duwai Kotrai melas ngobha ben psa yangi nagabinda ka jingim bam jikut da kat kane ka sakramen bakrao toilam yangi hagalindi janga jimpenim badga jingsu da ka jingsen ran jangi angel jame da ukris utrai jangim utrai undon reng ka batpim ble badon bor baro in karkoyapi uppa barukon badomen sim Bakhuid ya lesuk ban penbana ya ka kubar buha jongka jimpenim hagi himmen ki para jongi Nomor arspa santuwe arspa santuwe Bakhuid, Balang menekong jum tahu berabor selama amen. Kun kitam jong Jesu, Sngi, kun matliam jong Maria, wahai nama Tuhan, Enyero yutra Yesus Kristus, nama